Menteri rang ba benrap ke jela meglea henne ka khandro tri urisau ula pentip bak sarkar jela kala rai bentung da kireu shamhang bannik pe binya ya ka jingkan tho halor ka jingdon ka jing pe thliu bat ka jing bithai jong ka jaka pelang uranium hanong ba jinren southwest ka sil sesreng uba proston ula yethuru ba ka ne ke agency ka di ban phak loi ru ya ka kai phot shak sarkar jela Hadin ba ngiyo i mi ki kot kubor bat kidon ki ki seng bahalang ru ke balej ban jungo ban pej ya kate ka site hante hapo domyasiat hak wedei bat kajing keno badon ka leakage jong utu uranium hakate ke jaka teng le sim ya karai na kalian ka sorkat ba ngidbu ya ka expert agency kloi kat bala namar ba ladangi ong bangin bu da kawik pat ka ladam de ki expert nga trai ngin yo ya ka conclusion shanuru tinggal rai bangin bu ya ka expert agency akaba kinlek ban examine kinlek ban study batru ban page rengkat bat ka recommendation lada don shisha kata ka leakage lani ka ka solution ka banakalian jong ka sorkar ka de ban le ti yakani ngila IT how chief secretary hakaba un pendep ya kani ka jing na ya kani ka rai jong ka sorkar ya ka bang ide ban set up kumbang OIP ya ka expert team expert agency lani expert committee kat ka bapikot na ka banta ban yo ya ka detail report ha ka wede bat kate ka jingjia